khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u khynnah u la hap ban kit ïa u soh strawberry haduh 40 song hapoh ka pla ban tyrwa die ïa ki kali kiba dang ïeng lain ha Jingkieng Umiam tang ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Une u khynnah u la ïathuh ba u la wan die strawberry mynta la ïaid ar taïew ha lynter ka surok katba dang sahkut ki kali na Jingkieng Umiam haduh Ryndang Briew, haba ïa ka Jingkieng Umiam ka dang ïaid ka jingmaramot. Une u khynnah u la ïathuh ba u ju die 130 tyngka shi song u strawberry bad man ka sngi u ju lah ban die 40 song. U la ïathuh ba ïa kine ki soh la ju thied na ki thaiñ Syntung bad Nohron, hynrei u leit shim mynstep na Ïewduh bad mynsngi u la wan die sha Jingkieng Umiam ryngkat ki bahaïing kiba la wan lang. U la phla ba watla ka khlieh ka pang haba u kit haduh 40 song u strawberry, hynrei u hap ban trei shitom ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Ïa phi ni uei phi die uei ei hangne? Ngi, nga te nga die tang ne hi strawberry. Strawberry katno shi? Ne ngi die 130, 140 mynta katba lah hi. Katno phi kit, katno song phi kit ne ha? Ngi kit mynne 40 pak ne. 40 kum kine shi synduk. 40 synduk. Ha, 40 pak. Mynta la dep die katno? La dep die don 10 tylli. La dep die, ha. La katno sngi phi wan die hangne? Ne la wan la ar taïew, lai taïew phi. La wan shane, la ïaid shane. Ïaid ha. Ka biang hi ka ïew shane. Dei ba rang beit ka bneng, kam thut ka bneng te ka biang hi ka ïew. Ka shi sngi, shi sngi katno ïaid katno song? Ne 40, 50 song lah hi ban die shi sngi. Shi sngi tang ne? Tang ne. Phi nai phi ïoh ne u strawberry? Ne strawberry te ngi ïoh na thaiñ Syntung Nohron ne. Ka wanrah beit na the. Ka mut phi leit shim na ei pat ne? Ngi ïakut beit sha ïew kein, pha wanrah beit tu malik phone beit sha ïew. Ngan shim pat sha ïew kein. Ka mut phi siew na kot beit pisa ne? Ha, siew na kot beit pisa ngi. Mar shim ïa ka mar pisa ngi la siew na hi. Phi dei na ei shnong phi? Ka shnong jong nga na Rangibah phi. Rangibah ne Smit? Ha, sha Rum Smit, sha Rum Jong Ranghep Malngot te. Ka ma. Ha. Te ka mut phi wan marwei ne phi die tang ma phi marwei ne? Em, don ïa bun phi tu paralok tu ba die te shaneng te shapoh tu shilling surok lo. Phi kit ïa kane ka pla, kane ka jingkhia phi ong 40 song. Phim pang to khlieh? Pang te pang hi tang bla kumno jingbylla te. Jingbylla hap trei shitom hi te. Trei shitom. Te phi dang marwei ne phi dang khynnah ne phi dang? Dang khynnah hi. Khynnah ma. Phi trei shitom ta long hap kylli ma. Te phi bsa ha ïing ne phi? Bsa ha ïing, dang shong ha ïing te. Shong ha ïing. Te ka mut phi ong ar taïew la ïaid, kaba phi die hangne ka mut. Haduh katno baje phi ne u soh phi ïaid, haduh katno baje phi die? Haduh ne 4 baje, 4 baje, 4 shiteng to dang ïaid ne u soh. Ka mut phi ïaid beit nangne na Jingkieng. Haduh ei phi shait kut ban ïaid tyrwa? Ngi ïaid beit kane katba dang, ka dang block ngi kiew beit shaneng shaneng da ka la kut ka block to ka la pyllait kali ngi la hiar biang shane. Sdang biang nane. Sdang biang. Nga ïohi ki la bun ha kiba die soh. Ka dang ïaid hynrei ka soh. Ïa bun, la bun hi, ta, da dei ba rang beit ka bneng ba mih beit ka sngi ka biang beit hi ka ïew. La bun mak nai nang die ruh ka ïew ka biang beit hi da dei ba rang ka bneng. Ba lada ka ma phi ïaid shane sharum ka shit, ka phi kan kup shatri ei. Tip kein kup kumno, jah ki soh ne kup shatri ruh ym bit te ban bat ruh. Ïaid beit hi kumne hap shah beit hi. Une u strawberry ba phi die nangne hi ka sngi kiba thied kine kali kali ne kine ki tourist kiba wan? Ki kham bun ba thied ki tourist ki dkhar kiba wan shangkai wan to wan shane sha Shillong. Wan te na poh Assam ïa u namar ne ym don de shapoh Assam ne tang ha Meghalaya beit tu ne mih na Meghalaya tu ne. Bun tourist kiba na khel ki na Assam ki thied bha ne. Ka mut phi ong rap na Syntung? Ha, na Syntung. Rep bun bha ne ba rep Syntung? Ha, sha Syntung de bun bha ba rep ne. 130 ma. 130 ma. Ki don ba pan dor kita. Dor ba pan ne ngi ai phi 120, spah ïa. Peit ti la pan. Ki pan, ki. Ki pan, ïa, ki. 130 ma ne. Ne 130 ma. Peit adi 130. Shim. Die tang wei em. Ngan ai beit ngi phi shi. 120 mo. Ne na Syntung ba me. Syntung. Ha. Oh, Soldei. Ha, to, khublei shibun phi. Ha, to. Khublei mo. Mut ka phi leit phai biang sha shnong ne phi leit? Ngi sah wai Smit. Ngi leit biang Smit. Leit biang Smit. Kano phi wan na Smit shane? Oh, na Smit shane te bun phi. To ki na Mawblang sha Rum Smit. Ka shnong Mawblang ka don sha Rum Smit. Ki wan lang na mut kai. Wan don ba wan lang da kali jong. Bai kali. Ki ñiah hi ne don ba ñiah hi. Em don ba pa shnong ba ïalam hi shane. Mut da step la poi kata baje ne. Hayow te la poi mynta 8 baje 7 shiteng la poi hayow. Shim fan hayow. Wan shim fan hayow. Kim la dei u ne kano sngi u long ne. Ne buh ar sngi, shi sngi ar sngi dang long ban buh ha ïing ne da ym la dei ruh. Mut da la dei la bret. Em da la dei shi sngi ar sngi dang long ban buh ha ïing. Tang ba bun ba ngi la dei ba hi. Ngi thied tu ka mar la antap te ban lut shi sngi kato kato. Te bun ba hi ba la dei ngi. Ju buh ïing. Ba katno ngut ki ba die strawberry hangne ba tyrwa. Oh, mynta te bun bha phi shong mynta ba la kham duna strawberry la jan kut. Ta ka daw ki nongdie ruh kham duna. Em, mynta ki ba die hangne na, hangne tang hangne lain ba die. Oh, ka lain ba die mynta te don lai ngut, ma te shaneng ar ngut nga hangne marwei. Tu ki lang tu ruh. Oh, tu ki lang de kumne. Khublei shibun, phi kyrteng kumno? Riskham. Jait ïoh. Te Khriam. Na Rngi. Na Rngi ba. Khublei shibun.